Kublai pi paro at nga pediang snobai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Para nong shok nong beit ke jalami khalia bat kham tam e chong kabri uhnyau tep kalong le se ke burom ka bakhraw sachi sen ye kari bat ye khajai ban riu Hadien ke jingla ban yo biang sai uwei pat u opsar khasi hak ka kardan IAS kabalawan or long dangshan Hadien bon teliki snem ka jai ban riu khasi pna bat garu bat ka jalami khalia nila up community kamtam Hadien baka jala ka khadam na sho ban penmi yakinu kinu ki officer hak ka kadan lada ka dei lengba ka direct recruitment baki samla jok ka jala ki hapan pass ya ka open civil service competitive exam baju pelong da ka union public service commission manusnam nelengba ka ching court application bakar pang jong ka UPSC ban pelong interview tang yaki shakri sarkar ki baldan lapa ha ka kam ki bamdei na ka state civil service but kumjo ro lengba ka direct nomination ni ka jing pen kiu kardan IAS yaki officer joka state civil service ni ki Meghalaya civil service officer kani ka burom bat ka jing kemen ya ka jala kawan Hadien ba ka Ministry of Personal Public Grievances and Pensions Department of Personnel and Training jong ka sarkar India lengba ka notification balasoy da ka on the secretary jong ka tnat ka Kavita Chauhan kala penbana pat ba ha ka khatneu trik urum phang arhazat arpun riu kat kum ka board iktiar bala penkop ha ka rule bapra bat sop rule ba a jong ka Indian Administrative Service recruitment rules kat khandai spa san phu saurang kat ka regulation bapra jong ka Indian Administrative Service appointment by selection regulations kat khandai spa khandai punyo bat ka rule 3 jong ka IAS probation rules jong ka snem khat khandai spa san phu saw halor ka jingjet ban pen kiu kadan ya iba Jim Riff Marwen additional director bamanta jong ka Directorate of Land Records and Survey ka sarkar Meghalaya shak ka kadan IAS na ka thop jong ki officer ki bamdei na ka civil service ni ka ta non state civil service jong ka sarkar jala kat kum ka regulation 3 ban thung haki post bathali bala manjur da ka sarkar India rangkat ka jingya phlijung bat ka sarkar Meghalaya hak ka select list jong usnam arhajar arpho saw yo ba Marwen dapan hap lang hapo ka joint cadre jong ka Meghalaya bat Assam bat thung hap po ka probation period tat hado banda penmi hukum de kumbai pat kat kum ka rule san bat sop rule banengkong jong ka IAS cadre rules kat khanai spa san phu saw kat kum kitolong khobor sing tho ba ka sarkar Meghalaya kala de ban court application na ki babon kitong pre jongka ki bamdei na ka state civil service ki bala biang ka katan puli ka jingtrong joka service ka jingla ban trei ba ha ka kambat ki wei ha ka ba ka sarkar kala yo apdiang ya pon tli ki application nak ta kani ka jing pat kiu kadan ha kani ka post handai ka sarkar Meghalaya kala munjur bat kala ibet ban pha tang san ngot ki khateng ki ban ya khon ya kani ka post kat kum ki kandon trekam jong ka sarkar India bat ka basnot nat pat ka long ban pedeng ki takisan ngot ki officer jong ka sarkar jala ka sarkar India kala ibet ban jet bat ban penkiu shaka kadan IAS tang ya iba Marwen ya iba Marwen lakha haka khanyo triku ngai wing ka kandai spa nyu phuar but undang dap san phu south nam ha unai wing menta usnam arjat arthun riu but kalong kajingmen ba uni urang ba unang yo ban tre sakum ba san snam tam ai ha klika kadan hodo bu unda shong thai nakakam ti parlong nakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang na shim yakani ka kabu ban ai kuble karpang ya phi ba Jim Riff Marwen ibadai ipara officer jonga menshwa ha ka sarkar Meghalaya halor ka jing shaje jong pi ban kiu shakan ka kadan kum u officer IAS na ka jai ban riu khasi pnar ban na ka jala Meghalaya ula ru bandai u banangkong na ka Thain West Khasi Hills ban yo bat ya ka kadan kum u IAS huge congratulations ba Marwen on your new achievement I bu play unang pandan kam hok ya phi kum u shakri ka sarkar pedeng hakan ka kadan ya ka ba pinang la ban te nang ni shakman ban nga kit bok kit yang ya phi ba pinang yo I ka me ka phat ka jingut jing perkhat ka ba khia kra ka jing shlur ka jing start ka jing shampang khnang ba pinang la ban trei ban shakri khambha hakakam nakabanta ka jing mantoy jong ki babon ai ba kani ka jing sha jit jong iba Marwen hakani ka kadan IAS manta kan long ru shibanta na ka jing ai man same ya kitu ki samla shendang bat kan thei jong ka jala Meghalaya bat jaj ban riu jongi
คำตั้มอยากกิตัวกิบดอนจึงผู้บัญญัติคนบัดกิบักว่าบัดลองกุมกิตากี IAS officer จงกสรการประเด็นนักจลามิคาเลียบักินังเทรชิตอมบัดบันนังบันปอยชะกะทองนมารฮักบักกุดฮีได้ตั้งกจึงเทรชิตอมบัดกจึงมินอดกบละบันเป็นปอยยังอีบารอชากิตากีกันดันกิบักคำชลอดขนังบักันลงขนามกับบุรมอมตังยาลาเดชิเมตในบัดกยิงกะเซมยากิอิมลังสาลังยากรีบัดกจัดบันดิวบัดคำตั้มยากจลาบรอกเวเต็บปรลอกบัดปรานงชงชนงกจลาพีเอสเงคุมโนบัดฮัลลอร์คณิกขนาดจึงจอบชพังอุนิอุรังบะคาซีบัดได้นักจัดบันดิวจงอีบัดกุมเวยนักกินงชงชนงจงกจลามิคาเลียที่เลดพิดอนบันกันถอดเงพาบันอายกจึงกันถอกับบัดดอนบุรมจงพีฮัลลอร์กจึงสโนว์บชิมจงพีฮับปอกับคอมเมนต์บ็อกซ์Paralog Bleshibon Yakapor Chongpis Ngaba Watlet Ban like, share, comments, Pat Kumjoro Ban subscribe Yakadik YouTube channel Jonga Nakamanta QA Pat Ki video.